Na ka bynta ki video ha kylleng ka pyrthei, subscribe ïa u Pyllait Naphang bad like, share ïa ki video jong kane ka channel. U slap lyiur uba jur u la wanrah ka jingshlei um ha Karnataka, kaba la pynïap kumba 67 ngut ki briew. Bad kane ka jingshlei um ka la ktah ïa ki hajar tylli ki ïing ki sem ha Karnataka. Na ka liang jong u Chief Minister ka Karnataka, u Siddaramaiah, u la pynbna ba un sa ai jingïarap pisa kumba 1,25,000 tyngka sha kito ki longïing kiba la shah ktah ha ka jingshlei um. Ka jingther jong u slap lyiur ka la jia ha kiba bun ki jylla jong ka ri India, kaba kynthup ruh ïa ki jylla North East. Ha Meghalaya ka la don ka jingtwa khyndew, ka jingtyllun jong u maw, kum ha Mawkadiang, West Khasi Hills District, kaba la pynjulor ïa ka dukan sha, ha kaba ki nongshong dukan bad ki nongwan dih sha ki la lait thaw ha kane ka jingjia. Na ka liang jong ka India Meteorological Department, IMD, ka la dep maham ïa ki jylla North East, kynthup ïa ka Meghalaya, ba kan sa don ka jinghap slap kaba jur. To ngin ïa kiar ïa ki jaka ba heh um bad to ngin ïa bud ïa ki jingthah jong ka IMD, khnang ba ngin lait na kino kino ki jingjia ba sngewsih ha kum kane ka por ba jur ka jinghap slap. Wat ym sngew ei ïa ka jingsawa ha kane ka video, namar ba jur u slap ta ka daw ym lah leh ei ei. Subscribe ïa kane ka channel bad ngan wanrah sha phi ïa ki khubor bad ki jingjia ha satlak ka pyrthei. Khublei shibun.